Ngim shym ïeng hangne ban kyrshan ïa u. Hynrei ka jingkylli Conrad Sangma ka long, balei ïa u director jong ka Printing and Stationery uba la lap da ka CAG report ba u pyndonkam ïa ka pisa paidbah, la buh sah hapoh ka post? Hato namar ba u dei u Garo? Wan siat ki briew ha ka uniform ïa u Bah Cheres ha Mawlai, ym shym la suspend. Hato namar ba u dei u Dkhar? Ki nongïalam jong kata ka kynhun. Wat ong ba ngi kren communal, hynrei ki kam jong Conrad Sangma ki long communal. Balei la kem tang ïa u Khasi, katba ïa uta u Garo hapoh Printing and Stationery bad ita ki pulit Dkhar kiba lead ïa ka operation Tactical Team 1 haduh mynta ym pat shym la leh ei. La kem tang ïa uwei, namar balei la target ïa ka jaitbynriew ka jong ngi? Hato ngi la shngaiñ jar? Mano ba bet ïa u symbai jong ka jinglong communal? Lada um long communal, balei dang buh sah ïa uta director Printing Stationery haba la shah kynnoh? Balei ym pat leh ei ïa kita ki nongïalam jong ka tnat police kiba la lap da ka inquiry commission ba ki la use palat ïa kata ka bor ban shim ïa ka jingim kaba kordor jong u doh u snam jong ngi?